Kahenyo Trap Border Dispute Redressal Forum HBDRF kala rakhi kan mau ya kakhatlai trik yayong kum kasngi badum bat basngo sik thang bat pin bana ban beteng ban rakhi ya kan kasngi man lau snam tat hadu ban pen phai biang ya ka block 1 block 2 Shamighalia ha ukurwa bala pelat ha kakhatlai trik yayong u chairman ke HBDRF uba chanda me sungo ulapan kan mau ya kipat ba kakhatlai trik yayong kadai kasngi ka basngo sik thang kham tam na ka bentai ki nong shong shnong jong ka ilaka labang nang phlot block 1 bat right nong tung kharwang block 2 namar ka dei kasngi ba penya so jubore ki jaka da ka sarkar Assam house nam khat kan dai spa sanpuwei dei ha kani kasngi house nam khat kan dai spa sanpuwei ba ka sarkar Assam kala penya so jubore ka block 1 bat block 2 na ka juwai civil subdivision bat penhap iki hapok United Kachar Mikir Hills balatip menta kum ka Karbi Anglong Autonomous Council lingba ka notification TADR 3150 150 151 ulaong uba chandame ulaong bagini kijaka ki badai hok jong ka Meghalaya Hendrik ka sarkar klale ekani ka kambe an klem ka jingman jorjun ki nongshong shnong try muluk ki badai ki khasi penar ha ka jing shisha kini ki jaka ki dei banyai sa hapo ka United Khasi bat Giant Hills menta ka Meghalaya Hendrik ka sarkar Assam kala le ekani klam ka no kuno ka jing tem ka jing sngotu lane ka jing manjor jong ki nong shong shnong ki badai ki khasi penar ki badai ki nong shong shnong ki badai hok bat ki try jaka ulaong u chairman ke HBDRF ulapun pauru bawat la ka sarkar Assam kala kubur ka jingle bakla bat penmi ya ka notification RSR 296 51 130 ha ka khalai trik liber ka khandai spa san punyo bat hukum ban le biang ya sorbe bat ban shong bishar biang ya ki jaka Hendre ka jingpan phai biang ya ki blog kamshim la urlong kat hadu menta ki Artlik District Council ka United Khasi and Giant Hills bat ka United Kachar and Mikir Hills kila pendap ya ka jinglet jurip bat ka jinglet ya ka sorbe ha ka khat nyo hadu arpo tarik rempang khat khandai spa san pupra da ka ba menjur ban pen phai no e ki jaka shaka United Khasi and Giant Hills Hendrey ka jingpen shai biang e ki jaka kampat shimla urlong hadu menta ong uba chandame kumta tat hadu menta banda pen phai biang ya ka block 1 bat 2 Shamighalia ka forum kan beteng ban kin mau ya ka khatlai trik yayong kum ka sngi badum bat sngu sik thang manla usnam ula benram तो मंता कसनी ये नगलियन का न्यू ट्रैप बॉर्डर डिस्प्यूट रिड्रेसल फोरम HBDRF ते lengba jong ani kubor ni penpau kata ka jing sngosi ba ni don ru ban bena ba menta kasmi khalai tarik jong bena April ni bena yayong kadai kata ka black day lane kata ka day of mourning kasmi jong ka jing sngosi namar balai ba day hakane kasmi ba lengba jong ka notification TAD/R/31/50/149/151 kabak sarkar Assam kala penni haka khalai tarik April khat khandai spa san phewei ha kaba lingba jong kanega notification ka sarkar Assam kala khlap jubor bat klapan hap jubor ya ki benta jongka elaka labang nang pelut kabangi tip kum ka block 1 bat jongka right nang tung kerwang kabangi tip kum ka block 2 cha United Kachar Mikir Hills ha ka por bat how ya ki district council te deng ne daw ni kum ka forum ni kenmau bagi penpau ni pen kenmau ru ya kan ne gasni kum kasni jongka jing sngosi yengi ki pai nong jong chnong ki basong ki basa ha block 1 bat block 2 bat nagaliang jingi kum ko forum ni don ru ban ong ba tat anda ya kane ke jaka ke jungi ka bat tip kum ka block 1 bat block 2 shom la pen phai ya ka chpo
kibenta jong kari kisi jengkia kumbaju long nadu hendayan thai kulong kuma lene cepo ke jelame galaya ngingin yai ting ban yele bat ngingin yai ting ban penpau no ba kani kesmi khat lai tarik jong bra April kalong kata kesmi jong ke ngausi lani kata ka belak di hap deng jong ini pajak senong jong ke ilaka laban blok 1 ban blok 2 oi jimla ban dan ba kum ke jing perkerbau habak sarkar Assam kala penhap jubor ya kani ke benta jong kani ga jaka ke puta ke jungi chapo united ke char mikir hills ke belum karbi anglong Assam menta lengba jong kani ke notification ke bang ong meni klaim ke jing tip klaim ke jing menjur jungi ki pai ke si penar ke badai ke nong som chinong bar klaim dale ru ya kata ke hakar kom ke badai klaim dale survey klaim dale page ki jaka ke puta ya ka jinglong jingman lani yaki briu ki basong ki pasa akan ke jaka kinra ya kani lale tang na lor mik lani kata ke table walk ko mo ogi pareng mo bal apan hab jubor no yangi kumanga omene cepo karbi anglong Assam ti na kalian jungi na kalian ki riurang ba jungi hadin gula tip bag sarkar Assam gula le ya kani klaim ke jing tip bag jing manjur jungi ki pai no strong jungi gula persajur ya kani ke jing le jung Assam bar hooj ka sarkar Assam kala penmi kata ke notification ka ba ai karteng kumni ka RSR/296/51/30 haka khalai tarik benai march ka sem kanda spa sa pionyo bat leng bajong ka nega notification bala supersip ye ka te notification kanda spa san peway te la leru ye ka join survey haka khanyau tarik feb kanda spa san pew pra kinrai hadu benta leng bajong ka nega join survey jong nega artali district council kini ter kachar mikir hills bat kini ter kasi jente hills hagaba ye ka brown block 2 de ban pen phai biang ne ban transfer biang spot Meghalaya re hadu menta meneru ye ka ne ka kam om som la pendep ti tat anda la pendep ban transfer ye ka block 1 block 2 sa gibenta jong ka kasi jentia ku baju long hendah hentai kulong kuma ni ne kalian jong ko forum ni ye ting be ban ken mau ya ka ne kasi khalai tarik bulan April man lau snem kum kesni jong ke jing sngosi lani kata ka blak di